kibat day bat bayar day bat ipa jongi ngas ngam ai ku belai ya pi baro ya ka pilai ya don kat lembat ni kum kaying kasem baro wai ka history lengkot jogi pa jongi i rockli sing sem kabang ngi ki kun ngila sim bat penlengkot ya ka history kaba ipa ilatho menba i dang em lakai ipa jongi ha ka arpo kandai terek khat kandai spa san puwei ha ka por khatwei baje men step bat lapen kertangnya ipa jongi da ipasan ipaba bat khaba bat urokli singsem bat lapen baptis da kate ka kertang da i reverend pro lison karbani ha ka balang presbyterian krem ha kasnem khat khandai spa san puar san pulai ka jinglang kena namar ka por jogi pa jongi ka jing pule school LP ka school ka kadai ha ka porman step hadin balawai school usumari para badang red usedja udungkhaw bat uraum nasang air kaba ikhaba bakpaba kidai kinong rep hadin kata ula lek up masi kaba ikhaba batpaba kijuri masi om duna ya kalako teli kajing pule school ipa jungi ila sedang menpule lane lake school ha ka junior basic school krem nadu ka pre basic school hadu ka class 2 bat nadu ka class 3 hadu ka class 6 ha ka Korman ME school Paryong bat ila petang menlek pule ya ka class 7 ha Saint Dominic Xavier High School Shillong Maukhar bat ula pas matric bat ila lek pule Pius Sayan Haseng Edmonds Shillong bat imla syu ban pendap yang Pius Sayan second year namar ke jing ban kia haying bat ya shimla bat in ban kersan kam ke bai itrai ka nengkong ha kasnam khat khandai spa prapau ila lek ban hikai school ha UCHS Paryong kaba menta ka presbytery kaba menta ka Paryong Presbytery Higher Secondary School kum astan teacher bat kum class master ha ka class 8 nalor ba i hikai ha Paryong kumta ilai kendu bunsen bat ilet Reverend S Wellington ilai yathu bakadon ka pus head teacher ha ME school mau kaba sponsor da ka Paryong ka badang bak kaba kentup ya Paryong nong stoin bari langam kaba menta bat kumta usnam khat khandai spa prapau ila lek ban hikai no sha mo ME school bat ula longru kum headmaster ka school kaba hadu kaba ladu jingkermen bom don khna ba pas classic hadin bala lek hikai ipa jungi hakatai ka school kapen me yaki kena ka pas kiba pas first division second division kumta da kajing tre sita mipa kalapen kemen ya Paryong Presbytery kum ka sponsor sing body kumta ilahi ka ha ka school tang kumba arts nem tam hendrai si pat ilayo pang malaria no ha kajing sa ha ka jaka kumta imbang se bawan pai no jalasnong bat house nem khat kandai spa san puar ilahi ka no ha krem opera primary school kum headmaster ha kajing se kabaret banyan jor ba kajing se ha mo bat hadin ba ila wan pai no kum unikai kum headmaster jong ka krem primary school ila lek ban hikai sa nong sulong opar primary school hadin ba ila inono kum headmaster jong ka krem primary school ila lek ban hikai no kum unong hikai jong ka nong sulong opar primary school kum headmaster bat hadin bala inono na nong sulong ila lek ban hikai no sa maulong LP school kum head teacher hadu ba undai no ya kam hikai school dakba IT pateng hai khon kan thai jong i house name R1000 khatsau bat ipai la yathu kanaru yang i house name siajar khandai spa nyau fra ila lek pulet ya ila lek pulet theological college Hachera theological college sora hendrai ha jingtlo tha kado imla ban pendap ya kana ka kurs bat ilawan phaying no ka jing simenta ha ka contribution ha ka balang ipa ila asyakri kum dikot kum ti balang ha ki arp nyusnam nadu usnam siajar khandai spa khandai pisau hadu arjar iwei ula longru usketri finance ketri jongka balang bat ula longru usketri MC jongka LP school Selemteng Labuntem bat ha juga poru ulang usketri MC jongka Selemteng ubal permandur biang kum
kum ka school balang kabla tip menta kum ka Presbyterian LP School Slimenteng hakaba ka umkrem ka haba ka umkrem haba ka Presbyterian umkrem ka long ka sponsoring body ya ka te ka school haka district ulalong usketri finance ketri jong ka district nonglai Presbytery ulalong udikot jong ka finance committee dikot jong ka CED SELD but ujulai tu hak jingsang sinot kum delicate jong ka Presbytery how usnam siajar kendai spa prakulai ulai poi khano bat imai jongi ikong dap melen bat ngiladon khat arngut si para hendrengut cenrang bat hendrengut ki kentai hendrai iwe ilaklat no hakakarta kaba sisnam si phawnai na ka singka ipa ngidon khat arngut bat sangut ki kentai sangut ki cenrang te bat na ki kseu gilong bat naki kseu ngidon khat arngut naki senrang sangut bat naki kentai saungut baro ngilong at wengut kumban sipak mau ngidang dan sa sangut kiba dang pule haki baper haba ipa ila IT no ban pendap ya kajing pule ha imei kakam hak imang salang ipa jongi ilalong u acting sordar snong bat usketri snong usketri jongka VWSC umkrem ulai dan benta langru bat ki perlok jong u banseng ya mau pruya laupone LP School kenrei menyang ula baru kum usketri MC hak tai ke school ula longru usketri MC jongka walulong Presbyterian LP School ula longru u acting sim jongka himamoyang bat ula longru de founder jong lightly school ka kita kelam ka umkram ka umkram upper primary school ka nong silong upper primary school ka mau pruya laupone LP School lem bat ka way school ka badon ha red mark lene lineson naka education department hakba ipa ila khlibat pen imbyang pat ya ka tai ka school kabagi school ka Christian kabaki ka Christian ME School mau kabang ki khot menta ka Christian Secondary School mau hakapor ba ka jingpang kalasdang bankup ya ka med jing pai iju khot ngi ki khun da ka jing snang ukraw da ka jing bat da ka sur bajam bangin long ki khun ki bakong ya ka hikai ipa kum ukpa bat ka kmi ban ich para da ka buram iwe pat bat ban nyokor ya kikmi kibasan ne kibadangret ya kimina ya kikmi san ne kibadangret kimena misan kumjuro ya kikahe kado kipasan pakna bat ban ya kipasan pakna ya kikini kibadangret bat kibalahe kumjo bat ban smart ban ne chika seng bat kikikun udah ong bat kinda pule ban aim simru ya baro ban smart bat minot diap haki jing pule khnang bakalawe jong pi kan long ka buram ka bapernai haka jim jong ki bat bakinla ban yang hala jong ki kijat bat ujukan ut rukde jing rwai shaman sem khamtam ya ka jing rwai KHB dan ka kam ban tray system 3 minut bat suspa ya ka por bala ai ublai lum kumta an la ban tray ki kam hidang step suspa ya ka por kalong ka koridor hakasnam arjar katpra ilas dang menmat ila jingpang henrai ila syak sumar haki bor jongka jingko jingkia ila bantrai henrai ha benai Oktober arjar pulai ke jingpang kelas dang bantrai hamjur henrai udang la ban bandi bat dai hak khatsau trik menta ubenai arjar afusau bat dairu hak khatrum ta benai hak kapor arjar dairu bat ke jingpang kabala khamjori ipa kasdang hak khatsau trik menta bunai bat dairu hak khatnru trik menta bunai hi hak por sau sitang step ublai ula khotno
saladehi hakba ipa ila ino no syadin ya imei jungi bat yangi barok khat ngot ki khon bat kenthai bat senrang bat khendai ngot ki seu ngala ya le ya kata ki le ka babha ngala pendap yal ka jingya phet ngala ri ya ka jingat teng asabharu te hak juga poru ngar kerpat yapi baro ki ba phe ba baro ki ba wan solem hak ne kapur shwa ba phin yami lo nang ne ka ying jungi sobha sadaya bam yadi shwa ba phin lek thai kat ba phio ya ka ba ngi kum ka ying ka sem ngla dep kre khublai shibun Pastor ba pandiat ia kaneka service jong ka jingle niam kabakhado yaw neu do usnam jongi ha kabalabu hangne hakasunduk hakmat jongi ki temen basan jong kaneka balang jong ka district bat kiwei kibaya dan rengkat hangne kibalong kimen bat kipara ki jonga hakajing sarai ya kabalang